kubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Khasi Students Union Bengaluru Unit kapan pau ka jing snoliam halor ka jing klat kendit jong ka agatha ba ithyang hun khongwet ka badei na kasnong tangmang pin ursla East Khasi Hills District Meghalaya. Katkum ka kubor blayo lum layathu balalap ya kamet jong ka agatha hinin kasngi ka alpu khandai trik uya yong arhajar apun riu hapadeng kapor hinyo baji hadu hinyo steng minmit ha ka kamra ka baka shong ying wai ha hebel Bengaluru ha ka balayathu ru baka shong ka sa bat ubalakenno baude usamla jongka ya wala tip kerteng kom unawas Sharif na Manipur kani ka mukot duma kadang don ha ka jing tokit menta bat la suba baka dei ka mukot duma jong ka jing penyap ya ladi lani ka jing suba badon kti gidukhat ka KSU Bengaluru unit marsin yo ka jing tep kila poi marmar shakate ga yengsa bat kila don lang ringkat bat ki paralok jongka na kaleng ka KSU ka kentui ki borg badai kmi ban penlong ka jing tokit ka bahok bat ka bajanai katkum ki khubor na ki pulet ka Bengaluru layathu bakilara ya uti Samla ubadang yat ha ka jing tokit bat ki pulet ru kila pendep ya ka postmortem bat la shai ka si ha ka pormen step ki bahayeng kinsara no ya ka met jong ketika Samla Khasi Meghalaya.